jing jiliwa jing start bang jukut lay bam dan telit bala ban batai la kreka la jing pen imda la jing ai ai yu nong pap la yap na du ten rai jing pen ba ai ai jing pen ba da pian la te lut a jing yam jang u ko ngin ya ro hosana ya jing pen ba tiang ka jing it u blai u pa bas bun kat nu jing jeliu ba jing it ba kut u blai angel ku jong u kim la ya tu jing it yang ka tut kum ka wa ba dap bas lay tôi klem ta cha du bang yu kun ru jing pen ba ai ai jing pen ba da pian la te lut a jing yam jang u ko ngin ya ro hosana ya jing pen ba tiang ka jing it u blai u pa bas kun kublai phi baro sang nika video sa isipat ng piang subhay phi ka kateng ng Jesus lo try bat no pen jing ha ki jikai ki balet no nya da ban kren nya da ben puson na ka city ci hebru pamantai nglapoi ha kalenong besi pau khot ka ba apun riu hadu ka balai phundai ya kani ka city la jutip ru ya ka kom ka city jong jing maham bat kidan samtli ki jing maham po ka city bat mentai nglai poi ha ka jing maham ka ba saw ka ba kren ha kini ki khot ka ba nadu apun riu hadu ka ba lai phundai na kalenong ko sipo te shaban poi ci kata man pun kan mau beng pi ya kita ki jing maham ki ba haswa ki bang ya kren menshwa jing maham benikong abang ngim dai ban le jengai ne suntut no na ka ketien ke jong blai ngim dai ban pen ya ki dok nut da ka jing bam ngat ya ka ketien ke jong blai wat haba kaladon ya ki saki ki sebut ki babha ke balai ngim dai ban long ne le khnlung sa namar ka jing bam champang bat ha kanika por menta ngim dai ban iben ya ka jing shisha jong ka ketien ke jong blai ka bakren Jepang ujiskus. Haka denong besi por kat baarsan unong tho open kot aki kentien bang kum ni. Piu I ya kata kasngi ke baranang jan. Piu I ya kata kasngi ke barang jan ke bakren Jepang kasngi jong ke jingwan asien ke jong jiskus. Bat hapdeng jong kani usa iPad dai ni ke jing maham. Bang nyimdai ban iben ya ka jing shisha ni ke keting jong blai ke bakren Jepang jiskus. Kemat ke benikong kajing le pop dala kamat kakintien dala kamana kagri kadai hekusuyos kabathau ya kano kono ka pop kabalale na ka na kadaw jong kajing bakala lani kajing bomtip ni kajing tlot henry na kadaw jong kajing tmu ban yaile bet hadin bla tip tikana bakalong persya ya hukum ublai hakane kasiti unong tho uladep ban batai lut khat chapang gijing shisha baka bor jong gijing kenya jong Jesus bakala biang naga benta ban pen im yangi bat omdan kamshu ban shania sahaki waipat gijing kenya bat gijing le niam ki dustur naga benta ban yo ya gijing im bam jikut hendrai pat lada dala kaman sobha kiai kintat sa ya kani gijing shisha hadian megda adep ban tip tikna omdan shu kanu ni da ka waipat ka jingknya ka bala ban pen im miki na
kani kapop tekan mau ba kani kapo sin batai pi ba kapop kabla tho hakini gidi khot kam tho ya kitu ki pop ki bangi jule man la kasni namar lada kani ka dekhot ka tho ya ki pop ki bangi le marsi kamot ba nom don chu wairu breu ban yo ba la pian ke start on yo ma ya ka jing penim mom chukut namar borok ngile le pop wa de bingla pediang ya jis kesu ngidang le pop ya lada marba ke jing le pop ke jingi hi bor ka dai be hi da umbe na kadau dang ben ki badan na jing bakla dai babun hi ka dai be nadu ka jing mut cipakat mut dai da kamon jingi hi ni poi ben le pop te lada uble thau no kata ki pop jing baro mut ngil sadu no ya kata ka jing penim thandrai kani par kam thau de ki pop ki mi jule malak sngi ne ka thau ya kani ka wai ka pop kata kalong ba hadin jong jing tip tikana ka basisha hadin bela yo ai ki sabut ki saki sata ki ba biang ma ba dei tang ke snam ba ka katang jong jisu ke bala ban ai jing pene mingi hende ha padang kitaro na dang ngidang kentat ya ka jing torwa ka jong blai je ka don ka jing ma ba dan chu da ka wai pat ka jing knya ka bala ban pelat im yangi nene ka bala ban ai yangi ya ka jing ma hadin bangina le ya kani ka pop te unong tho uban iki banget ha borok ka we ka city ba ka pop ka ba kraw tam ka long ka jing kentat no ban shania how Jesus ba ban let shania biang hai ki jing knya ka jutang borim ne kinu kiniam ki rukom ka bible kasi ka batmai ka contemporary version ka ongkum ni na ba dan chu kono ka jing knya ka bala ban kit no iki pop ladangi yaile pop hadin bang ngilatip ya ka jing shisha kemudian bang hadin mengi yaile pop kamu ka thau ya ka tai ka pop ka jing kentat no ya Jesus de nang ni ka daw ba uyo ni su usoong ba ka dan ka pop ka bayalam siya ka banyap ba ka dan ka pop ka banyalam ka ban om yalam siya ka banyap de ka bainong jong ka tai ka pop la kan siya ya gidi khot ki ba arpunyo hadu ka ba life way kai ka jing mi ba kai ka jing kimilinti ki brio ki ba le ya ka tai ka pop de ka jing kimilinti ki baningkong kalong ka jing bishar ba iting ka jing bishar ka ba iting ka jing blay ba hadin ka jing bishar o ka ba ap ka jing klang ka ding ka ap yaki ka ban sa bamdu yaki nong yele persya ki ba kum kita ka jing bishar ba iting ba ka jing klang ka ding ka sa bamdu no ya kinong yele persya ki ba kum ta kamu ki ba yai kintat bet ya Jesus ba ulong u try ba unang punim hadin ba kina da bentip ya ka jing cisha kemut kinum la ban ai daw shu banong oh bang ampat tip lut dengan ampat su thulut ha ta kapor jang jing bishar yaki ha kani ka jing tho de khat ka ba ar prau nong tho ai nuksa da ka ba ushim na ka jing tho ka barim uang ba ki ba ile persya ba ki ba iben ya ka hukum muses la sya penya klem ji isnei da ka jing saki ka ktien jung ar ni laingut ka jing pen sitom ru kan ngat gitu ki bale yu ki bakintat yu Jesus ki bale igini ka pop persya de kumba ka tasman barim ro ki mat ya ka jing pen sitom te ani ka tasman ka batmai mentaro ki bale ini ka pop ka ban mat ya ka jing pen sitom but wong ka jing pen sitom ka ba kamjur kanu kan long gitu ki ba yu ya Jesus hapo ki kejat jongki ki ba iben ya ka snam ju ba ya mensim ka jing ai kama ka jing pen sitom ka ba kamjur kanu ka nginam la shu ban so thu nginam la shu ban tho ya kata ka jing kraw jong kata ka jing bishar ba kata ka jing pishitam baki kin samat ha kata ka sngi jong jing bishar ha ka juk jong atas mereng batmai ka jing kentat no e ka snam ka jing jing jiskes kalong ka pop ka ba kraw tam namar niladon ya ka jing tip jong ka jing shisha ba ka jing tip ka bangidon minta ka kham kraw ban ya ka jing tip ha ka testament ka barim berkata nang kraw ka jing tip kata nang kham kraw ka jing sha penrem bat ka jing sha penchitom ha ki sngi ki ba khadu ha ki sngi jong ka jing bisha ka ktien u blai ka balo ka ni ka jing tho abangi bat ka kti diskus ba do mensim bakut kin saki ya ban penrem gitu ki bale persya ya ki bale pop persya ka ktien ju blai bale pop persya ya diskus ba ya mensim bakut ki bala saki haki ya kan ni ka jing shisha bar ki par ke saki kala ikitu ki pare ke bakentat ya ki hakas ngi bakadu batin sa
penrameki namar ki pop ki joki namar haka jutang barim ubri ule pop persya ya ka hukum umosas hendrai nadu ka jingwan dem diskus ka pop balale dau bri kam dai shu persya ya ka hukum hendrai persya markmat ya ulai hakisngi bakado utrai unsa pinya kaput ya ka jingle joki hamenta kinum yu amat ya ka jing pichtam hendai haka sngi ka bakado ublai lade ban pelang lupa leban bu lupa ya kata kajing punya kaput kajing kita kajing pistam ya bagi kita ya bagi persya bak kalong ba eating bak ba shirk hey ban hab ha ka kti jauh belai kini kalong kajing mahal ka ba shirk hey ba kalong ba eating ba shirk hey ban hab ha ka kti jauh belai ba em belai bala an punya ya ka mat ba ya ka mensuim kajing hatu pim so septin jauh belai hatu pim snow new ban tip ba ya kata kajing long jauh belai bon so pen i hai ta kisi ki bakado bangi mentang empat mat mentang mat tang ya ka jingit tang ya ka jing snai ba ya ka jing ai jung blai empat yu i ta ka jing bitar jung blai dekan ma ba long ba kal nong tho om ba kalong ba iting ba shir kai ba ban ham ta ni ban yi i ka ta ka jing bitar ban mat ya ka ta ka jing bitar jung blai ha kini ki por pemerintah kat sebab phai ngai i ki dak kishin ki baja saudang kaleng ka porthai bat kumjuru kena ka klam COVID-19 kedai ka wei nai tagi dak ke ba pen i ba pen shisha shipang ta ki sngi ki ba khadu ki lanang jan ha kwai ban bu jingkli phi bat ba pin puson ha ni ka por ba menta ka jinge dai ke jong phi ba juskus kalong ka ba kumnu kalong ka ba khlut tartar ne ka ba ditha ne ka ba blem blem ha to kalong ka ba shirhem ha to kalong ka ba khlan em ha kwai berkhat shipang ta hatu pilong ni ki bakloi ban shania lut no tang ha diskus bat ha kasnam ka jeng una ka bata ban yo ya ka ji em bam chikut hatu pinda bat skem ne em tang ha umar wei bat om shu ha ki wei pat ki jat nyam ki jat rukom na ka bata ban yo ya ka jing ma be ki pop be ki ringkang ki jong pi hatu don em ka ai hapo jompi ke pelong pi pin altatin ban shania ban nget how disgrace don em na preng jompi ki Kristan ki brang shania ha ki jingknya leni ki brang shania ha kita ki jing le niam le rekom jong testament ke barin lara don na preng jompi ki brang perkhat bai kadang batsa ya kita ki niam ki rekom jong testament ke barin lani jong kini ki tenrai jong culture ke barin ke jong iru kum ki Kristan idan kaman haban kala bamut no idan kaman pen scam no dan kaman yai ne scam wan phai biang shau jisu ba man shane alut ba dai tang ma umroi bala ban sat khu ti ki pop ji ba tang ma umroi bala ban ai hanga ba pi ya ka jing em bam jikut ka balai ya hadin ba unong tho la de ban pen i la de ban kren la de ban ai to jing ma hang ba shir khai ba u ai u tho pat ya ki jing ai men sim ya ki banget ki papuli ya ka ne ki jing tho yung kwa ka ki kin du men sim si phang kata ka ai ba ba la tho mane haswa ni u kuntu ban ai men sim pat ki ne ki jing tho ki hadin ki ba nadu ka de khot ka ba life ar hadu ka ba la life ulai life kundai ba ki jing ai men sim ka long ban nam ino ya u disgrace but long ba u ai men sim ye ki da ka ba ong kum ni wang hendrai tu yai kin mau je u pen kin mau pen tu ke bakin kin mau biang bak amde ta bakin kin mau biang ni bakin yai kin mau kemut bakin de ban kelet amde ban kelet ya ke bakin le yo mat na diskus ka ji ai men sim ba ka ji pentingan da ka ba pen kin mau biang sa sisi ni kinong puli ya ka por bakin le yo mat ni gong ya ka jing shai ka por bakin le yo mat ni gong ya ka jing map ba ya ka jing em bam jikut unong tho ong haki to ken mau ye ta ki sngi ki ba menchua ki ba ondala pen chai pi on to ken mau ye ki ta ki sngi u ken mau ta ki sngi jong ka jing so scam jong ka jing nget jo pi kalong ka ba klan ba ka ba klik tartar sepang ka jing nget ba pidon ha justice ong ken mau biang ki por ba pidon yo bidang mat ni kong ye justice kanu ka jing klan jo ka jing nget jo pi kanu ka jing klik tartar jing nget jo pi o to ken mau ye kita wong ken mau pilong ki ba kroi ban sha ye ki jing yele ki ba krao
ban syak kita ke jing elek kita khaw ba kita ke jing tinjuk ba kita ke jing syak hitam pilang kita kloi ban syak na ka bentar ka jeng Jesus untuk kan maru mo hapadeng ka jing syak that syak ben bat da ke jing syak jinjar ba harukom pim le ran bat pim salia ban pla ban syakri eu try Jesus hapadeng ka jing syak that syak ben ba pilong unong buat jeng Jesus ba jo ka porok ki brio ki penjenjar pi long no pim le ran pim salia ban pla ban syakri eu try ke pi belong Jesus kum juru pun kan mau gi no ba pilong ru ki ba kloi ban ye yo bentalem bat la ki pra bengit ki ba syalai ben kum ta ba mle tang ma pi mat ila di pi sya nak bentai ila di ndai pilong ki ba kloi ru ban sya nak bentai ki wei pilong ki ba kloi ru ban le ban yeng lang ba kita ki wei ki ba syalai ben ban pin itu lang ba ma piru lem ba kita ki ba sya ben piru pi dei lang ki ba dan bentalang ne pi dei lang ki nak ka jo ka kenhun ba kita ki ba syalai ben nak bentai ka kerteng yang Jesus pilong ru ki ba kloi ban lenno wat ya ki jingdan jingem jopi baro namar pi tips hem bat klede ban nyo ba pidan ka benta bat ka ba khamha bat ka bane wong ba pim long ki ba salia pim salia ban ai ka spa ka phau ya ka jaka ka puta ya ka yeng ka sem na ka benta ban yarap lem ya ki pra bagit ban yarap lem ya kita ki badan apa deng jing jenja ki badan apa deng jing sya nyen ben ki badan apa deng jing sya pencitom nak benda ka kerteng jeng jisu pim salia ban ai kita berobat pim salia ban ai wat yana ka jing imru na ke benta jiki namar ba kumu nong buat jeng jisu pitip ba ba peda ban nyau peda ban tau be kita ki aka barok ba pidan pm kita ki ber pimat umla bani nujor ba kata ka benta ka bau jisu la pun kre ban ai happy anda usawan ha tak sngi ka ba khadu ban wan ban ya syembat pi bat kreatif lupa ya begita ki benta ne kata ka benta ka ba pin sayo no jisu kadai ka benta ka ba numdu no kadai ka benta ka ba ne chiri ki bam juga ba kadai ka benta ka ba kreatif kenal pa ba pin sayo ba te kumba ya kendu jinjenjar mangi menta kinong hebrew ki mat ya ka jinjenjar kadai ki la ka jong ka jinjenjar kinong hebrew ki mat hakapor ki joki ba unong tho o kintu yaki ba ni kapor kun tu yang nga ba di pi u ya wer ba u kesiu biang sai sinpat ya ki bakin le ai u kun tu ki bakin kesiu biang ya kata ka jingit ka joki baki don ya kata ka jing ya dei tu ki bakhan ma baki don u kun tu ki bakin long biang kum bolong hagi por ki ban ningkong baki la yo mat ningkong ya kani ka jing ai yo try ba sha si sinpat ba kata ka jing sauce kem kata ka jing shania ka pidon how chris kin say kin penan kambiang bat kin pentre kambiang ha kini gipor ki bamenta kajuru ka dai jing itu yang nga badepi ha kini gipor bang imat ya kini jing tinju jong covid 19 bat dai na kata ong namar kata what bread no pi ta ka jing slur jong pi what bread no ta ka jing slur jong pi ba pila dan min shwa what you bread no what you khang tala no ala ka jong ka jing ing ma jong pi namar blai namar bahaju ke porong ong de pidan kam man long ke ki be sha pidan kam ita ka jislur haju ke por pidan kam ke ban long ki ba yesha je ukin tu baru ong ba wat sha ba kini ki jing sha shitam ki jong pi kin long ki basap onam alat ba kini ki jing slur ki jong pi kin long ki basap no da ka ba pisange no banyak cepat ong ba wajib sedai kai ta ka jinge ki jong pi ba piladan hab Jesus da ka ba pin rai rem no ne ba pin give up no ya kata ka jinget hab Jesus tang na ka da ba pin mat ya gini ki jinge ba pin mat ya gini ki jing tinju ba pi kendu ha ka portai pin le pasat e ka no ya kata Andre om no tolong ki ba slur tolong pi ki ba yesha bat ban ya chaplang ban im ya kata ka jinget jopi marble namar ba ban le ka mon jung trai ban im ya ka jim ka tum ka mon jung trai pidan ka man long ki baslur pidan ka man long ki ba yesha rao so kren so ong ba pidan ka me jing yesha ba ya ka jing slur kana mo pinyo le ya ka mon jung trai ka ai kita ka mon jung trai nam ba jonga ba jung pi ka mon jung trai ka long ban pla da la ka jong sintur da ki jing le
bat dala ka jing em jupi baro ba dai tang Jesus morwai ulong uksiang ka jing penyesuk bat ulong ka lenti sha ka jing em bam jikut aba khadu boleh kentu ingi bingin long ki baslur bingin long ki bayesha bagi ni ben long ki bayele ka mon jung try namar ba ka jing wan jung try kalajan ka jing wan jung try kalajan kana kot ka balai penyau ong nama satang shibede uta unwan uta ubawan unwan bat un pentut mot jisu balokular ban wan biang unum pun slam ban wan ingi sini bat long ba ukin turu juga por ong blai ong ba kata ka jingwan ka jung jisu ngi siyo diang ya kan nong ka bakrau bat ngi siyo podiang kita ki jingkular ka jisu la kular teo ka daw ong magliu dan kaman ha ban long slur dan kaman yesha ban ni dan kaman lebe ya kamon jung try namar ba ha ka jingwan jung try ngi siyo e kan nong ka bakrau bang siyo podiang ya ka jingkular na utry bat now no penim jui takadaw jisu kren ha ka jingpen pau kal nong ba arpu ada ka bakat aro ong ha kami ngaman kloy ba kan nong jenga ka dan lembat nga bat ban ainong ha wei pa wei kat kumbalong ka jingle jengu kat kum ka jingle jong pi jisu unsa ai ka baino ha to ka jingim jinglong jingim jupi kum ka banget kat kum banget pinyo ai kan nong ka ba kumno andaw jisu nuan ta dan ka bengi ha ban perkat ba ha ka jinglong ka jingim ka jumi dekat bang yang up kiwilinti ya ka jingwan ka jong try ka de yang ikum ki banget bat kum ki bahok ka jong try bangin im da ka jinget im da ka jinget ka ban sai ki so jong ka jingim ka ba shimil sim ka jingim ka ba ilong ka wai bat Jesus nyim la ban ong bangidan ka jinget tang ba ki jingle pat nyimpen pau siapa kata ka jinget ka dai ka bayap ka bangim dan jinget hiru nomor dai nomor nyim sai so ka jinglong ka jingim jing te jisu kumi te kat bagi dan up kita ka jingwan dan jisu dan kaman pun create dia ka bai da bangi im hok kita ka jinget ka jungi kalong ka jisu si ka ba kraw hala dan mono ki ba karan da dino ya try namar ba try kwa ba ka wairu ka mensim kan jet no hangiro de kot ka ba laifu pra ukin tu ong hendai lada un keran da din kaman sim janga kam sobha yeu shu yeu te kum juru uni unong tho ba kum juru utrai ukran ka bible ong ba unnum sultanat banyu i ye ki briu ki jung kin keran da din kamut kin lenno ban shania ba ban shania pat ha ki we nama blai namar ba kitang shu shania ki we pat kremu kin sama de kin sama ya ka jingjot bakal long gosol jing sosi ke bak raba ya utrai la dan manu ke ba haban mat ya ka jing bitar jong blai ba in unong tho open kut da ka jing kren ai mensim ba open slur ya kini ki kistan hebrew baki kimlong na kita ke bakaran da dia ukin tu ki kada ong ko lai kuna oh hendreng ngimlong na kita ke bakaran da dia ya ka ban jando kumalong kini ki kistan hebrew mangaban mapiru ki bala pedeng yo jisu ngimdei kita ki Jibril ki ban keran da dino ngimdei ki Jibril ni ki kristal ki badan ya ka jinglong jong simprong em ngimdei ban long kum ta bat mangiru kum ki nong sharai bat kum ki nai kai ngim kwa ya pi ki bangai di pin long kum ta tang na ka daw pi ma ni ki jing tang na ka daw pi ma ya ka ni ka jing jinjar ha ka ji im ga jong pi kintu ye pi ba pi yai next kem how try but ha Jesus nama blai naba kita ki badan ke jinget ya ban pen im ya ka mensi maka jinget ki banga ba pi dan ka jinget ki janga pi how Jesus kan pen im ya ka mensim ka jingi wat angi mat ya ka jinget ngi mat ya ka jingjinja ka do ngi mat ya ka jinyap ka do ru tama ka mensim janga pi kan yo im bakan yo im shiru ki bam jikut namar bangi shania nginget ka kerteng ka jong Jesus bawai no jeng ni ka jing slok jeng ka jing hikai nak tin blai sa si na kwa ban bo jing kli pi ba so bha da puson ma maka dai phanga ji im bam jikut ka jong pi ha to pi kham shep ting ya blai ba im ne ya ka klam covid-19 pilong la kloin em kat baja kat balong ka ji im ju pi ban shania ban ai tilut no ila ka ji im
have Jesus Christ berha ki jing kular jong nang ni sekhmat pilong la kloin em ban imhano ila ka jong ka jing im jong ka jinget na ka benta ban pen kre benya kendu benya shem ya utrai ba no pedim jing Jesus Christ minta ba pila tip ya ka jing shisha ba Jesus Christ ulang tang mau ujing kenya aingo bala ban sai khu de ki pop jong pi ba bala ban penyo api ya ka jing bam jikut pilong la kloin em ban shania ba ban aitino ila ka jong jing hau ban pediang yu ko munong pedim mesimet jong pi ada ka jubab jong pi kalau hooi ba kin ong ngalong la kloin ban pediang yang Jesus Christ nganum pha ban dwai pi ni ka pon man ta handai ngakwa ip ba pin phone che kini number la pila long la kloin ban shim ka rai phone che ni number harum bat ngin sa ai jing slok ip ba kumnu ba pin don ka jing dai ba Jesus Christ ba ban imno ka jing ka bat mai ba pila yo lingba kasnam tung Jesus Christ tu bleng ker khu ip ba tu bleng ai bor pi pila ba pin jing scam bat ba pin ya chaprang ha ka jing long ka jing mu pi nak benta ban punan burom yo bleng akat nu jing trong tâm jing it ba ai la pun den tinap neng siapel thai ba nang pop kin yo kêu ha ka hi ma up lei ngan chang chu nom lem ban la up lei jing pen ba ai jing pen ba da pian la the lut a jing yam jong u kho yin ya ro hosana ya jing pen ba tiang ka jing it up lay up babas